Lokum kejing penkre na benta kejing iseng kebangin sayo hakane kapor ada kerpat langi baru ya kebangin subha bani sim bentalang ha kebangin irwai kejing ruai perhem sim da kebangin sim ikan bar jing ruai kebachis pa arpwe kejing yalam sim. Tuan mensim to men penklan kiko jaka jongga ai ngan yo ida kajing e kata karibapa kata karibapa kata karibapa ai ngan yo ida kajing e kata karibapa Pangan ino ya kari klaurishi tempat jingpa ya rushari ki jing sel ba jongka kiai sapa jongka kiai sapa jongka kiai sapa ya rushari ki jing sel ba jongka kiai sapa kasaakin rokum nong apa isai kasmi ngatwakan mi kasmi bakrau kajing jop kalvari kajing jop kalvari kajing jop kalvari ngatwakan mi kasmi bakrau kajing jop kalvari Jing seo ma pertai la ja jing bang jom kila du Om don basa ka jing seo ma dang ya roji sushu dang ya roji sushu dang ya roji sushu Om don basa ka jing seo ma dang ya roji sushu Simba mane laya lam rilkut ruben barim yang arudo botin name halen dikabain halen dikabain halen dikabain yang arudo botin name halen dikabain Jing pen pet jing jen jaru pen ba lahari lau menong pen jongen kibat lot menong ya lambat rau menong ya lambat rau menong ya lambat rau menong pen jongen kibat lot menong ya lambat rau Kaki balaya lama me kilong ikut ublay ya lam ya ngahaki jing edapon kajing ai dapon kajing ai dapon kajing ai ya lam ya ngahaki jing edapon kajing ai Kene kapor ngakot iai janda sekretari ba in ai yak jing penpena kibedon kam. Kane kedika program kebangidan hakane kecanmit arterik Oktober arjarat peu hakane kemit nginyo ya kejing seng yelab ya ka jingruai perhaman sim layalam daka praise and worship team hakane kejing seng ke bamenta ngiyo nong yelam na i master penjanai malai i balong ru i vice president ka society ke jongi ya kejing ruai hakane kejing seng on yelam daka praise and worship team ngiyo i bapule bat baduai na i master Jeffrey Lan Mayong ngindon ka jingruai bekerpang na i master ai borlang lakin
Bad imes ibala rishishas ngiyok nong yalap hakane ke janmit na i pastor Bibi Markhab nginyo kijing penwai. Sashisin pat kumka Christian Endeavor Society Diwan ngi priang sngo bahaya pi syaka jing syakri ke jongi hakane ke janmit haka kerteng ka bathyang tam ka jong utrai jongi Jesus Christ. Kangu kayero ngi Aisha oblei. Ba ula ai ngi yakane ka por ka kordor. Bangilayo ia ka ban syakri bat ban mane yeu. Badru ba ula penla yangi kum kasih society ban rakhe yakane ka yudwik haune usnem haka rukom ka bakam kerpang kata bangilayo yakalat ban pelong yak jing yasang yalab haka online service ngangi scam ba ublei un kerku yangi iwe pa iwe lengba ka jing syakri ka jongi hakane ka janmit ba bangin madru yaki jing kerku ki jong kumta ngakot ngawer lang yangi baro bangin syakri lang ya ublei daki jing rwai bat khamtam daka pasha skor ya ka ktin ka jong blei ka ong ale dongin ya rwai utrai dongin ya kan ut snau tanat ya umau siang ka jing pen im jongi dongin ya wan hakmat jong daka jing aingu dongin ya kan ut snau tanat ya u daki sam na bau trai ulong ublei bakrau bat usim bakrau halor ki blei baro dongin ya yat no shaprang ya kane ka jing syakri ka jongi hakane ka janmet daka bangin ya rwai ya ka jing rwai bat hadin kane ka jing rwai ngakot ya i master Jeffrey Lan Mayong ba in pen pule yang ya ka ktin ka jong play bat ban buru ha ka jing duai Tuhan mensinto menpentlan kiko jaka jonga aingan yo ida kajing kata karibapa kata karibapa kata karibapa aingan yo ida kajing kata karibapa pangan ino ya kari klaurishi tambacing pa ya rushari ki jing skau ma jongka kiai sapa jongka kiai sapa jongka kiai sapa ya rushari ki jing skau ma jongka kiai sapa kasaaken rotung nong apa Bishai kasmi ngatwakan mi kasmi bakrau kajing jop kalvari kajing jop kalvari kajing jop kalvari ngatwakan mi kasmi bakrau kajing jop kalvari kijing snow ma pertai la cha jing bang jong kila du ong don basa ka jing snow ma dang ya ro jisu shu dang ya ro jisu shu dang ya ro jisu shu ong don basa ka jing snow ma dang ya ro jisu shu Simba manilaya lam riukut ruben barim yang arudo botin nane halen tikabain halen tikabain halen tikabain yang arudo botin nane halen tikabain jing pen pet jing jen jaru pen ba lahari lau menong pen jongen kibat lor menong ya lambat rau menong ya lambat rau menong ya
Haswa dengan duai ngapan pulih shwa na ketin ke jong blei kabangila ban syam na ka kitab jong Isaya kalnong ke basau pulai ke dekat ke ban kong hadu ke basau ketin ki ong kumne ndrei kumne ong trai ubala thau yeme ko Jacob bat utau bala thau dur yeme ko Israel wat shepting namar ngala sispa yeme ngala khot yeme daga kerteng milong jonga haba mi lei lengba ya ki nga ngan long lambat me bat lengba ki wa kin om telep yeme haba mi ai lengba ka ding men om ing lemne ka thli ding kan om jilia yeme namar ngalong utrai ble jongme utau bkhoi jongi Israel nong pen im jongme kumjiro na ga stiu Paul apostol shekinong Galatia kalnong ka bar ka dekhot ka bar pho tin ki ong kumne la sanar phna yanga lambat ukres penban nga im andrei om mangashu andrei ukres ken im hanga bat kata ka bang im menta hagado ban nga im daga jinge ken ka ba hau khun blei bala ij yanga bat ul itino ilade na ka benta janga ngam penen e ga jingai e blei na marla da ka hok kalong da ka hukum te kumta ukres ulayam leno e to bleng ker khui ni tin pulih ka ne ka pot tong ini blei ha gi jing duai kok pa jingi ubah deng long ka khui kerteng ga jong me wan ga hima ga jong me long ka mon ga jong me kumne blei kum ki khun i jong me ha ga ne ga jan met gi wan ban lum ban wan ban rung sha ga ying ka khui ban tang ga jong me ban yaro ban pen den brom ya kerteng ga jong me hawaj ablei ngi kum ki khun samla jong kabalang society hang ne hapo diwan ilayo atrai ban rakhe ya kane katayo kabalong katayo jong samla hak bangila rakhe ka kum ga yudbek atrai ngi skem atrai delongba ke jingdan rekat ke jongme hau ne oslam balaina sin ke jongi habang ilayo atrai ban pelong biang syajisin ban rakhe biang ya kane kasngi kalong kasngi ka kerpang tam na ka benta jongi khun samla hapo jong kabalang ke jongi ablei ngi skem badelong ba ke jingtin ti ke jongme ba ke yang ti ke jongi ngila long atrai kumbang ngilong ban ayo atrai saisen pat ban rakhe lai lu ya kane ka po ya kane ke jing shakri ke jongi ha kane ke janmet hawai atrai kum ki briu ngilamat sibun ya ki jing e ki mai kendu ha ke jing im ke jongi haba ki jing pang kelam ki jing pang ki basher khe ki lawan ha ke jing im ke jongi ndrei wala kataru ablei maybe ne bet bat scam yangi ban ngilong atrai kumbang ngilong bat delong ba ke jing ba ke jong me ablei ki khun ki jong me ba ngila atrai ban job ikinik e baro lomba ke jing yalam ke bestat ke jong me hawaj ablei kum ki khun ki jong me ngilamat sibun ruya ki jing e ha ke jing im ke jongi ki ding pen kiang kumjur ki boro soitan atrai ki sanshar ha ke jing im ke jongi andrei ngi scam atrai ba lomba ke jing nge ke jongi lomba ke jing chnya ke jongi hame atrai ngila atrai ban job ikine baro atrai ha ne ko por haba kum ke society ke jongi nilayo an pelong atrai ya kene ke jing seng yalap haba inong kren ani inong yalap pastor pibi markhap layo atrai ban sasam ya ka kubor ban nai ka gospel ke jong me shau pai lang jong ke society bat jong ka balang nge scam atrai ya ke e ke bai in kren ban in sabet ban yalap hakne ke janmet ke long ke jing kerku yangi baro lang kibdan hapo jong kene ke kamera hapo ke ying ka bukhuj bentang ke jong me atrai yalam yau pastor benala atrai ban sami ka kubor longba ke jing basat umunsim bukhuj jong me bat yalam ri oblei bonangla ban ai ya ke jing pensyai yangi ya ke jing mut ki babha bat ya ke jing long ka akor ka burom ka babha ha ke jing im ke jongi kum ki samla namar bun sun atrai kum ki khun samla ni ngop ban ngi hab ak ek basneu jong kane ka perthei nrei ngi schem atrai la ngi jan chame ban ngi khot ya ka teng jong me in laj phar atrai ne kine ki jing khum ki basneu jong ka pop ban soitan yalam ye atrai ya society ha kane ka tayo baro chitayo ha bang layo atrai ban rakhe ya kane ka yudwek ngi schem atrai long ba ka jing rakhe ki jongi ila atrai berlong ke jingi ngi wei pai wei kumjur ke jingi atli ke jing hapdeng jengi ki kun samla jeng kambalang bat kumnora atrai bingila atrai banyo e kita ki jing babha ki jing hikai ko bha tam
hapo jong ka balang jengi nang ba kilong syarai ki jongi kumjuru atrai bangila benangsan hak jinglong mensim ki jongi kumjuru atrai yang lap ingi ha ki jing im jengi man kasngi im tip ya ke ek banja ha ki jing im ki jongi hendrei ibu ti bat ngisnya scam ha ki jing niat bestat ki jongme ya lama atrai kumjuru ya kayit sande ke men sarakhe ha ka ne usngi ublei banwan ya rap ingi atrai kum ke saiti ba habang ipin kre atrai ya kene kesngi ba kraw ke jongme ngai scam atrai ba kijing bin kre ki jongi ki long ki ba job ba ngai scam atrai ba ki long ki jingger khu ki ba kraw tam ha ke jing im ki jongi na yalam blai ha kene kesngi bro sngi kum juro ha ke jat ha kene ka met kum juro ha ki por baro ki dang sa jong jing shakri ki jongi ya kene rakut kerpat ak tong trajisu syap alor geding pna namta ki pop kiram ki jongi ro amen do uble unkur khu ye pijer filan mayong ya kajing pule kajong pia kaktin kajong ble badru ya kajing duai hakane kapor nginyo sneo ya ka special number na ki arngut ki khun samla jong ka si society kata na I master I borlang lakin but na I miss I balari shisha sim deneng kong ngakhot ya I master I borlang lakin but hadin kata ya I miss I balari shisha sim ba kin pensngeu yangi ya ka khubor na ka jingrwai ka pakarpang ka jongki to pinyau ya ka jingmen suda ko para bangen jonga haba piham haki jingtenju babunjan haba pitem bagata ka perang ya ka jinget jongpi ka penlong ya pi ka jingesha ka jingen sim katram jingim banten jana ha ukres nong rimbas kem ninten jingkot yangi kalong bangin poi syakatong yin shanya yin ai ti hau ta ka jingen pas kem jingen long ka lenti cho jing pen em jogi ha jing em man la ka sni ya u bangin shakri tin kin du ji shap tin kin jano la dangin yai ne ha u tang ha ungin yai snow chi bun jing pen tha me ka jing in jong yangi kipen bakla lenti ki yong ba bunjan jing bal pelum I dream ngin shanya ngin ai ti hau ka jinget baskem jinget long ka lenti cho jing pen em jongi ha jing em man la ka si ya u bangin shakri jing tin kin du jing shep tin kin jano la dangin yai ne ha u tang ha
hap deng jing du jing kerman Ngin shan yang ngin ai ti hau Gajinged baskem Jingat long kalanti Sya jing penem jongi Hajing eman lakasi Ya ubangin syakri Jing artatin kindu Jing syap tingkin jano Ladangin yane hau Teng haungin yai slow Am tau belum leban Ni im hakani ka perthei ba bun tang jing jersey ba ro sao dong ni ki wei ki im jing im ba ti ha tu am dai ma nga bat pi ban walam pat yakina jing dum jong ka pom sha jing shai ka jing jong ya rap yang I atrai ba sha we nyen nom pai ha mi ngin bo ya ka jing ya jing tha lang in om pek ha mi ngin bo ya ka jing ya jing tha lang in om pek Ki sin ran hap deng ka yong ki yo iu jisu Yat halor ka dur yau dei mga tuat syeptim Petros uyat ha lor ka u hikil pajur Sedang ban ngambat pertakut Try tu pen yang Jisu ulak ner lakak tiban kemya ami uparet kajinget balay mismo wartatina mi uparet kajinget balay mismo wartatin Ya Rab yang iatrai ba Shawingin ampai ha Mingin buaya kajing ngajing Talangin ampet ha Mingin buaya kajing ngajing Talangin ampet Do ublei unkur kuyepi ai bor lang lakin bat I balar shishas im ya katu ka khubor leng ba ki jingrai ki jongpi bat do ublei unang ye the ki jingkar khu happy leng ba ki sap ki phong ki ba uhi ula ai happy mentapan nilapoi shikawei pat ka penta jong ka jing shikri ki jongi pat kata ka long ban sha skor ya ka ktin ka jong utrai leng ba u shikri u jong ngi ai ngu ya ublei Bangiladon hapdeng jongi ya Irreverend Bibi Markham. Irreverend Bibi Markham ide Executive Secretary Karibhoi Presbyterian Synod CE Union. Idon haka District Saubalang Badru haka Presbytery Ribhoi Shatei. Pastor ka CE Society kapenpau ka jingsngu yapi
ya ka jing lakloi ka jong pi ban priang ya ka jing terwa jong ka si society ban shim ya ka benta ban sam ya ka ktin ka bukhut ka jong ublei hapdeng jongi hakane ka janmit pastor ni duairu pakumba ublei ula pendon kam ya pi hakipor ki balalej no ngi ngit skem haba pi yang hakane ka janmit ban sam ya ka kubor ka bukhut na ka ktin ka jong ublei un kurku bat un pendon kam ya pi de hashwa bangi yo sngew ya ka kubor na ka ktin ka jong ublei na ushakri u jong u ngin ya rawai lang ya ka jingrai ka bana ka KHB number shispa laipupra Buram ka jingu bat ka jingero kalong yo blai. Lisne ban penyo hangi ni ka por ka kodor bat ka kentang. Ya ka ban syakri lang ya ka kerteng ka jongo. Mr. Vice President bayalam ya ka jing syakri blai ka jongi hakan ka janmit ki paralok samla kin the bat shinrang. Lambat pi baro ki para bangait ki bayin. Ki badan halagi jong ki yeng ki sem. Ki panlait la ka jong ka por ka jong pi. Ya ka ban syakri lang ya ublay hakan ka klimat ka pamenta na ka office jong ka sinot si union nga shimi ne kabu ya ka ban ai kublay youth week but youth sunday ya pi baro haka kerteng ka ba age bat ka bat hyang tam ka jong try bat unong penem jongi u Jesus Christ ka jeng rakhe ya ka youth sunday ka youth week mentau snam ka campaign na ki snam baro namar ba ka jeng don jong ni ka khlam Nyamla ya ka banwan ba siya ki yeng mane. Banya simenta ki program jang ka society. Ngidang dan kam bantau ki lat haga papenyo ya ka jing syakri belai. Lam dakta ya ki protokol jang ka sarkar. Kublai shibon ya ka society diwan kabalala bantau lat haga ban shnai ka program youth week but youth sunday. Haga rukom ka ba internet kaba bodru ya ki kendon jong ni ka por ka bangidan lengba ka ni ka online service kaba pilapnya na kermen skam galong ga jingerku ya ki khon samla jong ka balang bat kum joru ya ki para bangai baro ngai kule kerpang ya pi ka society namar ka ni ka jingai bentalang ka jong pi nga blame kerku ya pi kum ka society hi baro ka we ki para bangai ki bae ni em hagi ni kisni ka juk ka badap tang ki jing ele ki jing jau mat ki jing ngosi bat ki jing kuslai namar ki nore ki no ki jing ja ki bae kendo ha ka jing em ga jongi la galong ka jing pang ka jing shitom ka jing dok ka jing kerdo ka jing ngosi ka jing kuslai bat khamtam ka jing apat ya pra jong ki long yeng ki long sem ki jongi hapadeng pa bat ka keme lane ki keme ki pa balla ki jong ki khun ki ba bo yang ni ha ka jingdom bat ha ka jing ngo ka bakra kham tam lele ha ka jing wan jong ni ka khlam kalak ta shi shai ka jing mut ka jing perkhat ka jongi ka bang yamla ban sngau thu ka ka bang second shen I kumba ka jing kerdo kan sawan lap naga ni ka khlam ka bashar khai kiba kum kini ki jingja ki tono ya ka jingkeman ka jongi ki ino yangi ha ka jing skosi bat ki pensakut yangi ha ki jing kuslai ha pedeng ka jing dom sem bat ka jing lengo ka bangidan
ngakwa ban ngin phai she ka ktien ka jong blai na ka kitab Jeremiah kal nong ka arp khundai ka khat ka bakhat lai iktien ki ba ongkum ni bat pinwat yanga bat pin syam yanga haba piwat yanga daga donut baro tongi le yakman jong blai ha ka juduai kokpa jengi ubhabeneng ublong try jengi met pat kimen sim ki jongi Nyai ngu ime ablay naman may penyo hangin nga por ka bakodor. Ya ka banya senglang ya ka kerteng ka jong me. Ngidon na ka nga klimat ko truay. Ya ka ban syashkor ya ka ktien ka ba im ka jong me. Ngiduay mamnis nay ya ban kerku yangi. Ban pen kentang yangi sipor nagi bor jong ni ka perthay. Ila ya ka ban penlet jingmut ha ka ban syashkor ya ka ktien ka jong me. Ken mau lau jong syakri upa yang nga jaka ka bakentang. Pendan kami u hakani por ketrai tap ya u daga snam ke jong me baka jing kran baro kadam long daga jing start ke jong brio hendrai ke long daga jing penshet bor ke jong me yalam me ni por ke mengidan ni shania ni it ha me ka kerteng ke jong trai bot unang penim jingiu jesu ngi duai amen ka kubor pedeng jong jing slok ka bangadan ya ka ban syam lingba ka ne ka benta kalong ka jingdan kam ka bahakmat do ka jong ubrio kane ka lenong ka baar kundai jong ka kitab Jeremiah ka balong ka pedeng jong ka jing slok hakani ka janmit ka dei ka shiti ka jong Jeremiah syaki kun Israel ki ba syong rao ha Babylon u Jeremiah u tho yang ka shiti ha ka por ka ba udang dan ha Jerusalem Ukentu ki kun Israel ki badan ha Babylon lingba ka ni ka shiti ka bulat ho bakin ya imsuk imsan imha imyat bat banya imlang ru bat ki brio ki badan ha ka takari ka ba pelong meraw ya ki uong kumne ong utrai ki pan ublay ki Israel ha ki ba syong meraw baro ya ki balangala pedring meraw na Jerusalem sya Babylon Tawad ya ka jeng suk jeng taga shnong. Sya ka bangla penring meraw ya pi. Taduway hau try na ka benta jong ka. Naba ka jeng suk ka jong ka. Syong ka jeng suk ka jong pi. Jeremiah nong ka ar kundai ka dekhat ka bapra. Kane ka jeng suk ka badai syapang ka jeng imdo. Ki kun Israel kila yolut nadong bat syadong. Ki yo ya ka benrep benriang ban kai ban pateng. Ban ya imlang Banyak imsuk imsan hangta hakari nongway klam gano kajing adong Henry hangne ha Babylon ki Israel ki dono ya kajing suk hakamansim namar ba kimshim la ra lang ya kakten kajong blay syata syari nongway kat kum baka pawa kajing itu lupa baki dan ki Israel ki belasak kemano na kajing mut kajing perkhat kajong ki syapang ublay Jehovah Kia bono syaki blay ki bakenja perthai jong ka Babylon dan ki basyaring meraw ha ki jing itenat jong ki jai niam ki baper ki rong ki rup ha ka le niam kapen kwa ya ki kun Israel ban pertubut ya ki kini ki penmi ya ka jing ya kle lang ha ka jing ngai ka jong ki nang ta ki wepat na pedang ki kun Israel kim shim la ino shisndon ya ka jing ngai ho blay Jehovah Hindrai ki shim kendiat nang ni, kendiat nang tai. Bat ki ya bo benrap lang. Ha ka jing mane, bat ka jing ngai ka jong ki. Ya kita ki blay hari nong way. Kari nong way hi barok ka way. Kala pentinget ya ki kun Israel. Da ki blay shoot how, bat ki blay thala jong ka. Bat ka bakum ka ne ka jing mane blay how. Ka bo ya ki kun Israel. Ha ka jing bom hun, bat ka jing bom suk. Hagaman sim. Ki para samla. Ka jok ka bangi inventaru ka don hakata ka benta. Namar ka jing bon jing ki rong ki rup ki niam ki ba mi thamai ki jing hikai ki ba pen klumar ka bas dang ban ring suai ring sedat. Ya ka jing ngai ka jongi kum ki kun Kristan. Hapadang ngane ka jing temang bat ka jing no men sem jong ngane ka jai ban riu ka ba dan ha ka ri ka jing long marau. Ngiwa ipat Ya ka jing krau men sem ka jong Jeremiah. Ubala banyo ikendiang.
ya ka jing tmu bat ka jing snei ka jong blai halandet jong ka ne ka jing ja Jeremiah pun kan mau ya ki jiu bagi la ban yo ya ka jing slok ka bajanai bat ublai wat la da ki dan ha Babylon hari nong wei kalenti jing duai kalong ka bla ple na Babylon sha Jerusalem kum bakal long ha Babylon kum takan long ru ha Jerusalem Jeremiah pun kan mau ya ki bau de uni ujo ublai ubasan syara Babylon kum juru ha Israel udang la ban kerku ya ki wat lada ki dan ha keri ke jing long brau tang lada ki wat ya u daga donot bat ka mansim namar kata upun kan mau lembaga nega shiti ka bau tho syaki ka bau ang pin wat yanga pin syam yanga haba pi wat yanga daga donot baro kilok ki pai tongin ya pet ki ei ki lat na ki lenti ki bau breu ula banyo ya ka nega jing em ka badap kerhai haki ei baro dan sibon ki jing terwa hu breu bau la banyo ya ka jing dap jong ka jing kemen ha ka jing em ka jong u ka ning kong ka perthai bat ka jing dap jong ka terwa hu breu ya ka ta ka jing dap jong ka jing kemen ha ka jing em kidan ki ristan ki balik research ki buat benia ka ka jing kwa ka ba kongsan lan ka top priority jong ka jing kwa ka jong breu bad haba ki persyang benwan ki syam bakata ka ba ki breu ki angnut nado ubaret tam hado ubasantam urang ba lan ukna usem ha ka khat hado ka rangli ha ying trap kadai kata ka jing dap jong ka jing kemen ha ka jing em nang banyo ya ka jing kemen jong ka jing em ki breu ki ele benwat ta ki nikilat kilenti kita kilong da ka spa da ka jing kot ka jing khia ka jing tip ya ki ki badan saudong lan ya ki information da ka riam ka bet ka kup ka san pat kum juru da ka jing nang jing start kilok samla kini kilong shisha ki bau breu dan kam namar klem ka spa klem ka jing kot jing khia klem ka jing start klem ka riam ka bet klem ka jing tip ya ki ki baja ka ni ka perthai ka jing em ka jong breu kalong ka basuda kalong seriem kum breu uba em hari klau henry ha bau breu perkhatan syapang ka jing dan kam ka bamala ka sni ka jong u teng teng uklet no penban yau belai kalong seriem kum ki kun Israel ha bagi dan nang ta hari nong wei ki ya be brai syaka spa ka phau ki kelarus pa kilaman rus pa penban kila klet no yau belai bat ki im no ha ka jing sngub ha jong ka perthai ubreu ubabe brai pelat ya ka jing start jong ka perthai bunsin uklet yau belai bat ha ka jing sngub start uong dan belai ha ka perthai kita ki Nietzsche filosofi ki bati jeleu benwat ya ka jaka syong ka jong belai ki persyang benwat ya ka jaka syong ka jong belai khat do ki ong God is dead ublai ulang ubayap kane ka dei ka dor jong ka jing shania ka jong breu ha ka jing start jong ka perthai bat ha ka jing shania ha ka ki lenno ya ka jing don ka jong belai ki babe brai ka spa perthai ki klet no ya ka spa mensim ka balong ka jing ai ka jong belai ki babe brai sha ka jing internet jong ka riam ka bet kem tip show ya ka rain ka ram ka balong ka jing ijili ya khamat jong belai bat ka jing le rain ha khamat jong ki breu ki babe brai sha ka jing kwa tip ya ki badan saudang sha ka information sha ka technology ha ka jing penut por sha kita ki teng teng ki klat no ban pule bat puson ya ka kten ka jong belai ki kende phala no ya ka bor ka jong belai ki babe brai ya ka jing sngub ha jong ka perthai kim yo issue ya ka jing internet ka jong belai haba gini ki jing kwa brai jong ka do ki jing sarong thala syapang la ka jong ka jing em ki yo ban te mrau yo breu u breu do no ya ka bosen syar la de
Namarkat banang yo kat tanang kuat. Bat kijing kuat jong priu bor kilong ki bamkut, kilong unlimited. Bat haba mlasyu banyo ya kata ba ukwa. Ubriu pisau linga. Udono ya ka jingkmen ka donut. Bat ka jinghun haga mensim. De ka bakum ka ni kapor. Ka ba penlong yaw nong ruai sya mensim man kan ut ya kata ka jingruai ka baong. Hajing yat perthai saudang dap ka ut ka jaumat. Haba ngabe yaw tiu ba punrong. Yaw sya penban ngabat. Lada kaspa ki jing sngopha ki jing dap kerhai jang ka met kimla ban ai ka jing kemen yaw briu. Ka epat ki parabanget. Ka bala ban ai hau briu. Ne ka kata ka badan kam nang bo briu unyo ya ka jing suk ha ka mensim bat ka jing kemen ha ka donut. Utra Yesu la pen i hau briu. Ya ka lenti ka baula ban yo. Uong kum ni. Henry pinuat chua ya ka himau blay. Bat ya ka hok ka jong u. Te ya ki baro on sa ilang tam happy. Kabar. U Jesu ulong utenrai jong ka jingdan kam ka jong briu. U Jesu la kulas kam ban ayaw briu ya ka baudan kam. Henry shim la penbor yano ru ban pediang ya ka. U khot ya baro. U terwa baro. Uda ong. Ya ka jing sok nga ay api. Ya ka jing sok nga ino api. Om kumba ka perthai ka ay. Henry nga ay mga yapi. Ka perthai kilok bait. Ka terwa shwa hau briu ya ka jing sok. Henry hapo jong nga ka jing sok baka perthai ka terwa. Dan pat usya. Ubapen pang bat penmong. Ya ka mensim ka jong briu. Henry ka jing sok ka bau trai Yesu ula kular. Ka dan ka dawai ka ban penjam. Ya ka jing mong jong met. Bat ka mensim kumju. Ya ka jing sok ka bau briu dan kam hakmat Ka bau Yesu ula kular ban ai. Ubriu umla ban syio ya ka kumtu. Lemda upen shitam. Haka bau wat. Haka bayai wat. Ya ka. Ubriu de banyale shitam ladau kwa. Banyalang lok bat ublay. Daka bau de ban ino syadin ya kijing sngobha jang perthai. Bat ban kiu bor. Sya kijing slok bat ublay ha kijing duai. Namar kata kijing keli kalong haka no ka rukom. Ngin wat yaw truai. Nang bangin yo ya kijing dap jang kijing kemen ane kijing dap kerhai haki baro. Ngan persyang ban bo lai teli ki nongrem kum ka jubab ka balingkot haka no ka rukom ngin wat yaw truai. Ka banengkong wat yaw truai daga donut baro. Ublay Ukraine haki kon Israel lengbau Jeremiah. Uang pinuat yanga pinsyam yanga haba piwat yanga daga donut baro. Daga donut kabashisha. Kajing wat yaw play kamne daga jing start. Jong ngadi ka perthai. Henry ka day ban long daga jing tip bat ka jing itho kabajanai yaw play. Namar ka jing itho yaw play ang kaktin jong play kalong kabakortam yaw briu. Kadawai ubriu ban wat yaw play daga jingait om daga jing artatin. Ngikin mau tu samlarus pa. Ubla dono ya ka jingkmen ka donut. Namar ba wat yaw try. Da ka jingtip. Bat ka jing artatin. Om da ka jing itho. Bat ka jinget. Yaw blay wa bat basisya. Ukali yaw Jesus Christ. Uang konong hikay. Kumnongan le. Bangan yo ya ka jing ka babom jukut. Utray Jesu la jubab. Deno ya ki bamedan. Sama ki badok temen yo ya ka jingin show happening. Namar ba umdan ka jinget ka baskam. Usngaw benot ban ay ya ka taka baudan. Bat kum tau la let pai. Da ka jing yamram. Da ka jing sngaw si. Ong gaktin ka jong belay. Hindray ka danpat ka way ka long kami ka hana. Ka riw duway. Ka bawat yaw belay haki por baro. Hagi jing duwai ke jongka. Ublay ula pentut, ula penslam.
ban ai ya ka jubab ya ka jingkwa jengka ka jingkwa jengka kalong ban yo ya khun shin rang ban lat na ka jingle ran yang ka perthai namar ka jing bom khun ka jengka namar bakam yo ya ka jubab teng teng kawan ka jing atatin ka bakhate no ya ka jinget ka jongka bonsen ka yam sngosi marway namar bau blay shimla ai ya ka jubab jengka wat la daga penlet jemut penut por ha ka baya slok badu ka jingkali ka ba mi hang ne kalong balai ublay jubab mardor Allah halor gini ki jingdon kam ki jongka ka daw kalong ublay kwa bentenjo ya ka jinget jong ka hana kwa bentenjo ya ka jinget jong ka ya ublay pat ka baar kalong baka hana kan singotu ya ki jingpan jong ka baro shikata ki long ki babakla namar ki jingdu wai jong ka ki long be tang syapang yala de tang syapang yala ka jong ka jing syam jenjar syamlanat klam da perkhat pat bau bleru udon kam yaka detat anda ha bakala penkelai ka rukom jingduai da ka baklet no yala de bat aisha ka jingdan kam ka jung blei kala yakut bat ublei ka daong ladaman ai kun shin rang yanga ngan ai pat ya u show try ban syakri ha ka tempul ublei ulas ngau bha ya ka jingduai jong ka hana ula jubab ya ka jingduai jong ka da ka bola ai ka ya kun shin rang bat kala penkerteng ya u Samuel ka bamut now try ngalapan ya u kilok ki bae banwat la ne ban syam nyau play ka dankam ka jingyai ne ha ki jingduai bat ka baduai tang ya kata ka bangi dankam naman kata ka jingkhat kalong tong nya thu hau play ka ka bangi dankam ka jingim jongi ngin panru tang ya ka ka bangi dankam om da ka jing artatin hindai da ka jinget baro bat da ka donut baro tengila ban syam yau belai ujongi kabar wat yau try da ka ba penret yala de ka jing wat yau try ka dawa yau brio bodon kam ban penret khop yala de anggak ten ka jong belai lada ki brio jonga kin wat yanga kin penret yala de khamat jonga kin khat kerpat ya ka kerteng jonga kin phai na kilenti bomman jongki dengan sengau yaki ngan mapar yaki bat ngan mungkin mau syu ya ka pop ki jongki ngan penkhia ya ka ri ka jongki hangning yo I baka dawai yo brio bau de ben pendrit khop ya la de ladau kwa ya ka ban wat ya utrai ka ten ga jong blai ge thu yang I badan arngut ki brio ki balai benduai bat kita ki long unong krong bat upharisi unong krong ude unong lum khajana uba penan kam baklai ki pisa jang sarkar upharisi pat ude uriu niam uba sngau riu blai yala de baro arngut ki lek benduai haga temple hindai la ong bo try jisu ulap diang 100% ya ga jingduai jong ta unong krong bat ukentaj pat ya ga jingduai jong upharisi balai ukentaj ya ga jingduai jong upharisi kadau kalong bau duai da ka mensem ka basngo sarong sngau hok sngau dap biang yala de namar ka tau blai ukentaj ya ga jingduai jong kat bau nong krong khajana pat uduai da ka ba penret yala de kom ubam dan hok bandawai eru nau blai halor ki jingle bakla jong ublai ulas ngau bhayu no brio uboyo I yala de ba ulong unong pop uba wanda ka jing sngosi namar laki pop bada ka jing sngoret ukerpat akmat jong blai uang ablai to isnei yanga shisha ublai ushashkor ya ka jing duai jong kilok ki bait ka jing thmu jong jing duai bor kalong bangin yo I yala de ngin yo I yala de kumbang ilong ublai ukwa yangi ban wan da ka jing sngosi sat yala ki pop rengkat bat ka donut kabalwet kabadan kam shisha ya ka jempen khia ka jung jisu halor ki jung mong ki jongka
Teu bleun sa ai hangi ya ka jing ja thai ha ka man sim kat bangin ang jan shau blei kat bangin ang jan shau blei kat ta ka nang krau ka jing dan kam jongi ya ka jing rap jongu namar kata ka jing khot ka long tong in wan hajan yau blei te in wan hajan yangi dan le se preng jongi ha ka ni ka por ki ba kom yat bakla ha ka jing im ka balang persya ia ka man ka jong blei kiba dan ha ka jing ha ka jing pisa ha ka man sim kiba kwa ban yo map e nau blei kin mau bu nong krong khajana ulong ka model ka nuksa na ka banta ka jing im ka jongi na ka banta ka jing duai jongi bangin pet nuksa da ka bangin penrit hialade hakmat jong blei nong rwa syam sim ubla syam ya ka ni galat uken ut ya ka jing rwai ka boong ngaju ya sngau menchua bat mentaru ngasngau bu Yesu Kris priang ya kinong pop bakrau to priang try to priang yang ngaru lambat ki to map ki pop baro lam ken mau shu yaki kabalai bat kabakaddo kolong wat yau try kat badang dan kapor Isaya ukhat yaki kon Israel ban paino shau blei wong wat yau try kat badang dan kat badang la ban syam ya u to kerpat ya u kat baudang hajan wat yau try kat badang la ban syam ya u kat baudang dan hajan nong kam sneo lo jaga ding pna ula yo ban kenrup ya ka kabu kabalawan ha u tang shisin hashwabo undu le no e ya ka jing im ka bom jukut henre ula yo ya ka jing im ka bom jukut namar bau phai shau blei ha ka por ka pade ha ka tai ka khlemat ula yo ka certificate ka jing pentikna ban yo rong sha ka hima ka jong blei namar utra Jesu lo ong ha ka ne ka sni men long lambat nga ha paradise dan ka jing kemen ka bakham krau ya ka ni bau breu ubladu jingkermen satang baniap yo pat ya ka jing im ka bom jukut henry ngikin mapat yo divers urius pa ubladono ya ka jing im ka bom jukut namar bau shim lawat yo try kat bau dang im ha ka perthai upun serwa ya la ka jong ka spa ka phau ka jong u ya la ka jong ka jing im ka jong u klam kan mau yo blai anda bulayap ula kerpat yau blai daka donut baro daka mensem baro daka bapendrit kop ya lade u kerpat hindai ki jingkerpat ki jong u ki long le noi namar bakapor kaladir kabakot jong daibes kalong hakalawar ding ka bom julip bat ka jinglen nyar kabakum dai penyan kilok ki bait kajeng pen kre na ka benta kala syai kasdang nang ni menta bat kata kalong kajeng pen bet yala ka jong kajeng im da ka ba phai shau blei ha ki jing duai kajeng pen kre syapang la ka jong kajeng im kam dei ban long ha ka minit ka ba khaddo shwa baniam hindai ka dei ban long kajeng pen kre ha ki por baro kane kajeng pen kre syapang ka bla syai kamut pat bangi syusong klikti klem le ai Syusong sa ki sau kunro jaga ying mane hindai ka dawai ngi bangin mi syabar ngen trey ka kam ka jong blai kat ba dang dan kapor kat ba kasni ka pat sep naba onda ba kasni ka sep nginam la syu ban trey dep yaka kita ki bau yo mat ya ka jing suk bat ka jing kemen lemar tatin ha ba ki yo mat ya ka jing kemen ka jong tra Jesu ka penbor ya ki bakin le ai usak hayas namar ka jing dap jang jing kemen ha ka jing im ka bau Jesu ula ai ha ula ai masiteng ya ka bau dan syaki peduk kamari Magdalan kala ai ya ka jing sle ka ba koridor ki jong ka ya utrai namar ka jing dap jong ka jing kemen ha ka jing im ka jong ka kahana ka ai lo jong khun jong ka Samuel baun syakri ya ka temple namar ka jing dap jong ka jing kemen ha ka jing im jong ka kane ka khot yangi bangiru kom ki breu ke bloyo mat ya ka jing kemen jong try bangin ai la ka jong ka donut ka jongi ya la ka jong ka jing im jongi
Ela ka jong ka por ka jongi. Ha ka ban syakri yo try. Baka ni ka donut ka jongi ka jing im ka jongi. Kalong ka jing knya ka ba im. Ka ba khoj ka ba pen sngop ha ya ka man ka jong blai. Bat ban le ru tang ya ka man ka jong blai. U blai un kur khu le man ka khobor ka bang le sngaw ni ka por. Na ka ban ta ka buram jong. Amen. Dongin wat yau try kat ba udan hajan. Bat dongin yatu ya ke ka bangi don kam hau. Om bat bangin pai shau. Om da kejing artatin. Henry da ka ba penrit yalade. Bat dongin wan hajan ublei de uru unwan hajan jongi. Dongin wat yau try kat ba udan hajan. Bat dongin yatu ya ke ka bangi don kam hau. Om da kejing artatin. Henry da ka ba penrit yalade. Bat kejing khot kalong. Dongin wan hau blei de unwan hajan jongi. Ngangai skem balang ba kani ka khubor ka bangi leyo sngew hakani ka janmet. Kan long ka jingker khu yangi baro ki ba shashkor bat ki ba priang yaka. Ngila poi shak bawai no jong kani ka jing shakri ka jongi hakani ka janmet. Ngi ai ungu ya blei ba ula don rengkat bat kani ka jing shakri ka jongi. Bat ba ula yalam ya umensim ba khut nadu ka sedang hadu ka bawai no ka jongka. Ngapan pau ka jing sungu bat ngai kublei ya baro ki bishim benta hakane ka jing shakri nadu I organis I master plidasons im ka praise and worship team ka si society ka balayalam ya ka jing rai ya I master Jeffrey Lan Mayong I bala pules dang bat duai do ublei unkur khu ya pi lengba ka jing shakri ka jong pi ya ublei haki sngi bat ki por ki badang wan sa shisin pan ni penpau ka jing sungu bat ni ai khublei ye phi pastor ya kane ka khubor ka bakor dor na ka ktin ka jong ublei ka ba phila pen sngew ha pring jongi ha kane ka jan me do ublei unang kar khu ye phi pastor bat ya ka ying ka sem ka jong phi bat unang ai ru ye phi ba phinang la ban shakri yo do ublei unang kar khu ye phi pastor bat ya ka ying ka sem ka jong phi ba unang ai ru ha phi ya ka met ka bakot ka ba khia ba pinang la ban syakriyo hakapalang ka district bat ka presbytery ka ba pi pidon bat hakano kano ka benta ka ba ublei umon ya pi bantre bat ru to ublei unang yai kurku bat ai ya pi ka bor ba pinang la ban sam ya ka ktin ka jong hakipor ki badangwan khat du nga ai khublei ya ka tim jong ka si society ka bala penbit penbiang ya ki jingdon kam ban penyan ya kane ka online service hakane ka janme to ublei unkur khu ya phi ba phinang la ban tre ya ki kam ba bha jong to ublei unkur khu lang yangi baro ki biyo sngo bat ki bi shim banta ha kane ka jing shikri ka jongi hakane ka janme ngin penwai no ya kane ka jing shikri ka jongi da ka jing rwai na ka KHB number arspa nyupupra tang ka khot ka banengkong bat ka balai bat hadin kane ka jing rwai sa shisin na khot iai pastor nongkren ba in penlaj yangi da ka bakor khu penwai Lawan aku macam atrai nang nut bancan nadon kajing long dong kajing sel rem kabar jing is make trying agar kerpa nam basha jing is ai ko kenro nan ya lam yo ya ka ngam tu ya sel men shua lat men daru gasel Jesu Kristu ponya yakinong popakra do ponya krai do ponya yang arulem baki do maki poru baro leken mau syuryaki hakabawai no jong ani ka jing shakri ka jongi ya me ablei to is ne ban kar khu ya ki baro ka bang yo priang ani ka por kar khuru yang ni ka kten ka jong me bagalong ka bor ha ka jing im ka jongi ba
kat badang don ka por ko truai ngin la ia ka ban hajan jong me ban wat ia ka khmat jong me ha ka jing em ka jong e bad ha bangin mi no nang ka yeng ka pakentang ka jong me to pelat yangi da ka pakerku trai ba ka jing iba ka ba pla ka bangayan ka jong play bu pa ka jing ai ka badap yang dap ka hai ka jong trai ba nong penim jing Jesus Christ lamat ka jing so selok ka ba hon ka ba thiang ka ba pentengan ka ba pensyai bor ka ba dong sem ba khoi to kini sa bat ngi kom ka saiti ka balang hang ni lambat ki rungai kelang setelak jong ri perthai nado menta sedikit bom cukut ru amen